boleh sibun perlu perkoi ba pe jaga nega video te mta sngi nga ko ban kren chapang kan ni ka jing admission mo mta pe shlong ki college perkoi ki khore mo ki khna class ru ki khore ban wat college ni stai bat ki ha ban ya khore ru ban ya lech ki ATM ni ban ya sei pisa ti ki pho ja ni teng teng ki lak na pring kia sing duna bhagi bathap ki admission ki central universities na try kala dega port bangin ya khoreru bangin ya wad ki admission ki central universities le ki central institute khamtam ki institute ki baduna ka fees lane ki institute ki ba airu baki scholarships na ko kan specific ya ka JNU lane ka Jawaharlal Nehru University kitu ki bala de class 12 kila ban thap ya ka BA language kan nu language ka ba P sungtanat tekting ya le BA hasilong mo ngi le le BA na ni BA general na ne kat balong tang ba ka jing yo kam pada ka don ragum kata ting jinjar bin yo kam ti lak num nu pada ngi thap ya ka BA language at least kan don mo ka prospects bin yo kam kabar kalong ba ki khana ki badang le ka BA kila ban thap BA third year kila ban thap ya ka MA kanu nu ka MA lane ka MSc lane kanu nu ka ba PP skotanan lane ki khana ki badang le ya ka MA final year kila ban thap ya ka PhD da ki kwa ban puli PhD menta ka admission ha GNU kadang ya nadu ka apnyu tarik jong Julai hadu athu pra tarik kan kut ka admission deka ka ba kongsan menta kalong ba dan kaman khore ba nong spot admission ni first come first serve pihak ban trestom ban shong ya ka entrance exams ka ba suntanat su kalong ba ka entrance exams kadan hasilong hi ka center kadan hasilong hi kedai tang ki objective type questions kadai ru daka online pihak ban le ki center shong bat pihak ban tho online ya ka exams kaba kako bakongsan yu khana huli galong bau haban prepare bahaya kata kaba ka subject kaba ulai te kaba sakoi pada ka mat kaba kham kongsan galong ba ka fees galong kaba tat hadu kata galong ba tang hapo news pa sisnam hapo ki college le ki ki private universities de ki po hajar piaban siu haka sisnam hende HJNU pisiu tang news pa lat ka baibam de kumta hi ajasan spa la hajar ka balong ka baisa tang atho la podingka shibnan ha ka hostel jongka JNU te sakwe pere ka mat ka long ba la phi 1 na ka quartile district ka long ba ka district ka bakham ka bala mangkarpang na ka JNU ka ba ki perkhat ba ka noi kani ka district kini ki khana ki ba pass na ka district ki ba wan nagan district ki deserve lene ki dayhok banyo ya ka admission ha GNU namar ha GNU ki perkhat ye ki khana ki ba na kandong tam na ki ba dok tam bat kinyo ya ka lat markum ju da ko tho ya ka entrance exams ka quarter district layo lupa sun points na pide kan thai layo lupa sun points sakamot ka jingi ka jingyo admission jopi kala lakam nu ka at least kala don hi namar ba pla yo points lupa tamba phaban krakot lada pla yo admission ha GNU pla krakot ba pla yo pla pass kitu ki khana lani kitu ki long ying ki bawan na long ying ka badok kitu ki khana ki bawan na long ying ka badok ki yo ru ya ka scholarship kata ka scholarship ka dei la hajar sibna kani ka scholarship ka dei namla ki khana BA bat MA lahajar sibna te lahajar sibna la kamnu no la da ban bam bai bam kumta hi te bai pocket money kamni mtai ka song api kamnu ba phen penlot te ka bakongsan namta jongi kalong bangi haban pulikot ni haban prepare bha namar kawai kalong kamni na phi yo ka kum kan university kadai ka university ka top 5 man la diki snam diki post nam la dei ka top 5 university ha hari India te kan nu kan long ka jingkur khu mo kan nu kan long ka jingkur khu ye ka sam phi le ka top 5 universities klam pisa klam dan pisa pla yo ban
le ya kataka top 5 universities dengan bu iki link ki ba kongsan ha ka description ke jonga ka link ban pendap ka form ka link nam ka prospectus ka link nam da kumno ban prepare kidon ki pelok ki bala kila shna bha ki videos ka link kumno ban yo ki question papers barakhon te skoba sa share dengan video shagi khna ki ba ya kwa ban wat admission ke patat bat pia ban krekon te khule shibon te la phi sngo ba gani ka video ga jonga ka yarap ya phi sungba om susu ki ba phi dan kam ban tip susu ne bangan batai mo khamtam kini ki khna ki ba le ki ban sa le sa PhD le ne sa MA ngala ban yarap ya ki kumno ban guide kumno ban prepare ban kre mo ya ka entrance exams tangum tahi khule shibon all the best ki kena bro ki bai wat admission but all the best ya ka career ga jong phi mo ku bless you bon